Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Te paralok, ka jingïalehkai na ka bynta ka Inter Miami kan dei lashai mynstep rngap ha ka por 5 baje pyrshah ka club NY Red Bull. Ka jingïalehkai bun kiba khmih lynti kan long kaba itynnat bha. Wat lada ka Inter Miami ka la dep rem haduh 14 tylli ki jingïalehkai, ki 22 tylli ki jingïalehkai ba la dep ha kane ka lympung. Hynrei ngi ïohi naduh ba u Lionel Messi u wan sha kane ka club, ka Inter Miami ka khlem mad tang kawei ka nam rem. Ka Inter Miami ka donkam haduh kumba 20 lane 30 point ban poi sha ka playoff round. Namar kat haduh mynta ka bat hatrai duh ka miej da 9 point. Ka don sa khyndai tylli ki jingïalehkai, lada ka jop baroh khyndai tylli kan ïoh sa 27 point. Hynrei lada kiwei ki club kiba bat ba sha khlieh duh ka miej da 9 point ha ka kyrdan jong ka playoff round, lada ki mad kiwei ki nam rem, ka Inter Miami ka dang don ka chance ban rung sha ka playoff round bad ban ïoh rah ïa ka MLS Trophy. Hynrei lem da kumta, lada ka Inter Miami ka mad ïa ar lai tylli ki nam rem, ka mut kaba eh bha ban poi sha ka playoff round. Te paralok, phi sngew kumno ba lashai mynstep ka Inter Miami ka dang bteng ne em ïa ka nam jop lane kan mad ïa ka nam rem ba nyngkong ha kane ka lympung? Hynrei lada ngi peit ïa ki jingïalehkai kum ki final bad semi final, ka Magic Messi ka treikam ïa ka club Inter Miami. Te paralok, ba phin ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai, phi lah ban click ïa ka link kaba ngan sa buh ha comment jong kane ka video, bad phi lah ruh ban join ïa ka WhatsApp group ba ngan sa share ïa phi ka link lashai mynstep ha ka por 5 baje, khnang ba phin ïoh peit ïa kane ka jingïalehkai jong u Lionel Messi. Te tang kine, ngin sa ïakynduh ha kawei ka video. Khublei shibun.